megalayapost.news. Kipajba kasnong umran yang bernai hari boy kilakman hadian bakilayo pun pri pajba kidukan kibadan halibay marken hapo kate kasnong kibalayo jingerap lembaga Society for Action in Community Health SCCH bat kasi CSR na HDFC Bank yakte kidukan kibadan hakate kilibay marken lawan pun pri pajba mantakasngin do Dr. Celestine Lengdo MLA kaumsning harungkat kajing donuba Andrew Elmer Thong video umsning blog Venu Gopalan MK Project Manager Kasanch kakong ibadahun Karkongor Assistant Manager ke HDFC Bank nongpo uba Stefan Karbani nong umran yang bernai lembat kiwei lengba kajing plipat ba ya kiti kidukan kibadan hagate kelebay marken u Dr. Celestine Lengdo uloong bakala de sisa kajing kerku ya kibrio kibadan hagate kesnong bakenyo di jingdi hagite kidukan bat khamtam bakadan harut kasrok ba National Highway 6 ula kentui kibor snong bakin sumar bah badwan penun kam badwan penia hakarukam kabadai ya kiti kidukan nang bakan long kajing mentoy na kamta kipat ba badia kesnong hi bro kawei asai hun udang bitam Sabang nebno dongin kedok rikentong jingkar man bagandong bun bagi kumban ong nama hasnong jungi ngidon ke jing duna na ke jing yo jingkot na ki bun ke baro ke jing du ka jing ayu kadan Henry ngi ai kublei ya ka search na marba ki ai ki pentei yang hang te bat ngiyo akalat kalimpi bat hoj menta ngidang don hi kajing duna khandiat ya kadi kathien bat ngim pala hi bangin pendap ki tiah kitar te Henry kansa yaj bateng bat ngin sayo hi kalat kalimpi bat pateng la pateng ki khun ki ti jongi ma kam hani hari boy jongi bro like keleng ngai kajing ya inti jonga ngashi betang ki signboard HDFC Bank kita ki kajing like nilai ibon ki jing mentoy bayo man lagi senang beper lingba jangan dia kasa dah kajing trailang mat ke HDFC ki sponsored ma ni shoe sponsored tengah dap dah kajing so komen ke bakrau bat hak juga por ngai ki kamba ba ke HDFC lingba jangan kasa kelap pentrai kamlang hendrai tang yakin ki jing mentoy jong kasnong ma baga HDFC ke trekam hendrai shimat pila ban wan mi sabang benyo kita ki jing mentoy na kaliang jong ka banking sector tingla ibon kila pen kentio bon kini ki infrastructure ki local vendors haki snong beper penyui lingba jong ka HDFC bala sponsor tang hane megalia jing ibon ki district penyui under joka CSR activities ki block wise nila ibon ki jing mentoy beper kindai the village kendong ngai mentabon ki government school jungi kala shine bat ngalai ngaladap ta jing sultanat bat ngai ka jing temen jong snong hi barok way bat tang hane hapo ri boy jungi ndrai ki district beper kasas kala trikam of us when we go along this national highway we see so many projects being implemented by such. For that I thank you and hope that we'll have more meaningful contributions in the days to come. Tingatap kumbang alakran ngadap dak jingkemen menyo penyedon dekat lembat pi baro akan dekat sni akan dekat program mengenyo play akan dekat marketing by MLA jungi kalong ke sni ke badon ke Bakerpang bakane kalong ke badon bok ya kasnong umran yang bernai berkuai bakayo ya kan dekat lebay market ting congratulate ya kasnong kene ka digajing trace tom ka jong piru ka pilala ban penulong ya kane ka project lingba jong ka jing contribute na kaliang jong ka such ki kayo ka hadhi pi ibon sen ka de ka jaka ka bagi kum kibriu ni pinan kam ban thi digajing thi ki bagi dan kam shimet ayi ngasam nena benta ki jing kam bun ki nong rap ngi ibon ki dan ki SSGs ka bagi ni promote ki dan lagi jong ki tiar lani kita lagi jong ki products bikin lani bikin offer sebab bunsin kata ke platform kamdon lani kata ke opportunity ki mio hak bikin yo ban market bahai kita produk ki jong ki lingba jong kane ka jingwan jong kane ka lebay market yang it's kamba kalau long ka jingerap iki dong rap lani ki groups lani ki giveaway pada ki kinong snong jong kane ka snong hak bikin yo ban kata service ki jong ki shi paiba tang jong ka ne ka snong ne ya baro kinong le nong wan ki ba traveling ba jong kane ka Surak National Highway man kasni ringkat bat ka such kamut ka Society for Action
on community health katari ka group kabayai si kisunong baper ban page ke ki jingdon kam ki jomki pai ba nong sung ban kampen bhai ka kamai ka ji ban pen kambhai ka mariang ban kampen bhai ki school bat kiwe abang iong ka CSR tang manginitip lang CSR kamut ka corporate social responsibility balay kami kata kadaw ba kami kalong namar ba kadon ka an gabang iong ka Companies Act arhajar khatlay bat kanay ka an ka om baro ki company ki bahe ki bakamay sanklur saneng Kibadon kas ki office jongki akadur kadar jongki jingdun jing em jongki kibapalat ia ka khatsan million tikine ki company lengba kane ka ain labu karul ba kidei ban ai ar persen na ka jingyo nong ka jongki ban penlut ban kampen bahaya ka imlang salang. Dikata ka jingmut. Tihan ne ka HDFC Bank ka way ni ki bank kam ka way ka bank ka bahe tam na ki private bank sa po kari India. Ka jingdon jing em ka business bakile kalapoy mentau arpon reu kalapoy khat way hadu khat san trilion kapisa. Di ikong iba idon bat ka grup ka baruspa abha hapo ri India mo temudur mo pi ar persen gamut artengka na kasispa dari si hajar lalong arpo tengka te si kelor ka lalong ngadno wat mangarong am nang kensu te dadai de ki trilion lele ngamla syuk ban ken di kanay ka pisa ka ba kising mentahang ne hangi ka don ka sach si kiwi ki banta jong kari India ki don kiwi pat kising ki basim ya kanay ka pisa bat ban pendon kam ban penba ya ka imlang ka salang di semua sarong ban yoi katay ka rong ka bablu bat balik mo kabadai ka rong jong ka HDFC Bank lara pilih siya po parila street light ro upos la airong blue and white kajaka sa janro blue and white pili at dilong nar solar street light ka BKI blue and white bat kum ta terten ka sarkar India napo Delhi ka sarkar kami ka sarkar jilla jongi ro kumju habangi le ya kanono ka kam ka thong kalong ban pen kala ya ka jing im jong ki pai ba kagol ka bakaddu nalor ka suk sain nalor ka long briu man briu ka ba ipu iping ka thong ka bakaddu jong barok ki sarkar ka long kumno ban thaulat ikinong sunong bakila ban yang hala ki jong ki kejat kumno ban thaulat ikinong sunong bakindon ka kamai ka ji ka babyang bakinla ban penbit penbyang yala ki jong ki kun ki kti di hangneru ka sach rengkat bat ka HDFC Bank haba kisnay kini ka lebay market kay ka objective kalong ba haka jaka ka ba ngin syong dukan harut surok sya aya kasngi sya aya uslap menta nyeungut kibayo ya ka lat ban syong kita gidukan pila light na kasngi light na uslap bat ikimar kiba pidiru pimdon kam malikit sayeng man kasngi MegalayaPost.news